Kekinhun kinohikai kebelatip kum ka all Meghalaya SSA School Teachers Association AMSSATA Nariboy District kila khot pelong de kejing ki kebejai-jai hadin biklamat de kejing syak set tulap kebelakot syakasan benai pura mentau senam arjar arpawai. Ya kejing ki bejai-jai lazdang haka arpo terik risau ban pensngo syagishkol jeng ki sarkar halor kejing skap menti jeng ki bat dawaru bekide ban pelat nyo ya ketulap bal syak set apo kitik benai. Ya kejing lang ye ki bejai-jai la pelong Khmat ko office u joint director katanak puli putih hanong po bat balalam khmat doba Severin Karls Imyong kum president Kariboy All Meghalaya SSA School Teachers Association. Juga puan ka daw ka ba nangkong ka ba pelong iban wan hakane ka singina ka bantaban yami samadan kum kinohikai jing syai berpau ka jing suleran habedei bat kum kene ka jimi ko jongi samadan na kabanta bandawa ya ka hok ka jungi kum kinohikai ya ka jing pensem jong ka sarkar MDA ya ka jing pelaj no ka jongka ya ka tulop jung ka blasta mata astaw benai ti kalong ka ka jing smolerai na kabanta jing kum kinohikai ban mi samadan hakmat jong ka office jong district mission coordinator ha ka step na kabanta bandawa ya ka jong ka hok ka jungi kum kinohikai kabar ngi snow dabram dapsha habedei bat kani ka jingle jong ka sarkar namar dei kani ka sarkar hi ka bala wadra ya kamat kabong ba education is the top most priority handrei haba phai menta bade iba kini ki bro kilong tang kum iba syukran nak sentur bat kabla penlong ngi ban penduk ka jingle ran brio ban yami kumni samadan kap na ka banta ban persya ya kan ka jingle kuman jong ka sarkar ya ka jimbom la ka jong ka ban siu ya ka tulop jong kinohikai haba phai bede ka jinge jong kinohikai kinohikai ka jong ki asyam jinge sibun habe de ka jing muslim ka jong ka sarkar na ka banta ban pelaj ya ka tulop jong ikum kinohikai kabam mengiha ban bam magasingi syania na kidukan kiba mengingi bam labu ka jing atatin nak banta jiki ban ai bam asa nak banta jing kum kinohikai ban pendap ya kayeng ban pendap ya ki khon kiti kani kalong kai ka jing snobom la pedang na ka banta jing kum kinohikai bat ru omdei tang kata yo bunru ki hangi ba ngingi kum kinohikai ngi semje habedei don na pedang kinohikai jungi kiba don kam ya ka finance assistant lani ka jingrap na ki bank lani ki company kala pelong ikiru ban normal lani ba ki kran atatin na ka jingle jong ka sakar habedei ba ka jing perslam ka jong ka ya ka jing siu ya ka tulop ka jingi omdei ka sian ka banangkong kani handai nakapor sa kapor ngimat ya kani ka jinge baru akum kani kapor bunai ke school kino punya school kila pha lagi dawa ngi ban pendap no ban siu ya ka ke school ke jongki handai dai ngin siu haba ka sarkar kale kuman bat kale bom sinyo ya kani ka jingle ka jongka banom pelaj ya ka tulop ka jongi Pada hari ini ka jing pha ka jong ka sarkar ban pli ka school ru menta kala bu jing sibon hi kinohikai don kinohikai ki bahap ban mi na lagi jong yeng ban hap song da ki kali kamai ka petrol kala nang kiu ka dor kali kala nang kiu handrai ka jing siwi ka sa kumju sabe dei bat kani ka jing perslam jong ka kami bon na kinohikai ki jongi kimyo e kalat wat ban le school ru namar ka jing pamyo ka jong ki ya ka tulop don kinohikai ki ba bat po sa school jong ki hap an siu ya ka bai kali ba sispa tangka balik sispa tangka bawan don ru ki ba hap siu hadu lai spa tangka tere ei ki ba pli kin siu ya ka de ka bai kali ki jong ban po sa school ngila tip ba kum kinohikai ka kamram jong kalong nak banta ban ai jing na start ya ni khanda handrai haba kum ni ba de kum no ngin yo ya kata kalat nak banta ban le sa school haba ka pisa lani ngimdan ya kana kapisa ka pai kali bangin lek sha school susuro sa
Kowe kemat hau ka bangi dawa na ka sarkar hape de ka de ga jing penslim ka jangkai ka tulom na kaliang ka jing ikum ki noi kai ngai ka jing kershan ya ka central body Brockway baru ngi dawa na ka sarkar lada maka kan pelat tang shibnai lane arbnai ngi na kaliang jing ikum ya sosen jong ki noi kai apok kshatri jong ka ansasta ngindam pedang daling dawa na ka sarkar bade ban pelat no mador ya kan ko tulop ko jing ko basta manta astaw benai bat balayai manta lasan benai haw neu benai Oktober de kumta nakaliang jung ka am sastar Ribhoi district ngi pha ya kan ka karwo sya ka sarkar ba kadai ben pensngo ani kadai ben sngap ya kan ka jing dawa ka jong i khnang ba kan nembu jing e yang i kum kinoi kai baru pa kan ban kan pelaj ngi na ka jing le rai ya ka bangin hapan mi madan na kapur sya kapur kani kalong kai ka bang ngimlawan pedang ya ka jingle jong ka sarkar ya kum kani ka jingbu ka jong ka ya ka jinge na ka benta jui na ka benta man penang pestat ya ki khon ki jingi jongi hapo ka imlang ka salang ka jong